Kat nu kalong ka isang sat banlap baki beriu ki bawan ap ya kinong pang apa Ganesh Das Hospital ni hospital apa laumali kia bantia saplau bat habar jong kani ke hospital. Dang shen ha ka jung ne jurip jikit khot ka sang HNYM Morai Circle la ba bun ki beriu ki bawan ki jakan no kendong la ni ki ap ya ki bayi ki basam ki batia ka te hospital kia bantia sabar jong ke hospital. Kalong ge ge bisang sat namar kia bantia ka miet ke yong ha jeng kriat ban wan ha slap akal eru ki ban sya tamanyo abi ki bahi ki basep. HNOM Morai Circle mon inspect hang ni kalong ba nila yo bun complain na ki pa iba ki bon up nok pang hani namar wat ikimara do kidang dan kasam bakin thia bakin re kin like no slap na kal air andrai habangi wan hang ni iba kini ki ba up nok pang hani shu thia kum tu ki no kum tu ki so surok gitu dan lada one slap do ki je da one kal air lada kriat ru ki kriat jaka ki wan hang ni bakin wan up nong pang ka ba pek le si kila ban yo pang kala ban ki te ha ba day hakani ka liang na kaliang jong kaseng ni la yo complain te betak si ni wan inspect ini ba ni lap sisa ya ka ke jing sisa Ski. jing i jong ni ta sni ka long ba kenyut ken ya ki namar kani di hospital baduk ken ba kini ki ba baduk ki kham po banyak ki marat bro tang bakin thia bakin re no slap air bakin wan up no pang ro kambiang te bat hapangi pek hang ni hospital hi ki bawan thia pang hang ni babun ki dei ki baduk ki nong trai sarkar ki barios pa kimdan ki bawan thia pang hani nakadaw bakadai ki baduk ki khen baki baduk dale momno biang laki thia ha nala biang laki thia auslap biang kamdon jing perkhat nomor balai bakadai tang nak mantai ki baduk nakaliang kaseng hi kwa ba hoi ngim ong ba ai da kamera man kawi ke jing thia ya ki bon ak pang hamrai kadai ban dan kawi haba ni pe private hospital ni iba kidan la ka jong karum bakia thia ang tu be apro simit hamrai hani kat ka hospital government balai umdan balai kamla lada ka government kala lada kaman kala lut iki ibaro hamrai ngape hani pat mensuang ngai i hani kadan ketuka waiting room kibaki up daki thia hamrai menta pat ngai katur umdan shu asu pentia saba kum ki sau kum kimra khampor ban kimra bania kibre won up nok pang hani Te gi na kaliang sang te try la shai ni lebu jing tho no ya i doktor ampril do i badai ru i health minister baknang ban le ya kani ya kini ki ba ki ba ki ut ki nam rebun hang ni ki hol ki ni ki hospital sarkar bun ba ki su e ben ki sule ben ki breu bila su thia hamadan hasurak slap ru su sha bet lada kriat ru ki su sha bet te ngila yo ki bon ki jeng complain rai na kaliang kasang hi mentang la wan jurep ngilap dari jong khmat wada pi ki presu philap dari jong khmat te ngi na kaliang sang ru nin shong klik ti ru bat min ya budin hiru yo ni kam boro sikato gidon hi kamera hagi tu gisnam hagi ti we gisnam ki bala adap gidon ki kamera ki bala penmang kerpang na benta jong ki kenthai bat na benta jong ki samrang henry pat dong ni snokia ba kini ke sarkar menta kebun kam tang ya kini ki kam corruption bat ki kam tu kam thiam kam perkhat chu ya kini kam jong kini ki pat ba kini ki batuk bat ki barang ni bat ki barang li tang tai